tieng laitluid. Namar balei? Lyngba u Aadhaar, lyngba u Aadhaar ngi la ïoh burom ïa ka jingtip napoh Hyderabad, napoh Telangana, napoh Delhi, na Mumbai, na Haryana, na Goa, ngi la ïalum kylleng kylleng ha kaba ïadei bad ka jingdon jong une u Aadhaar. U Aadhaar mynta u wan da kawei pat ka kyntien. Ha ka ktien Hindi ki ong Aadhaar. Ha ka ktien Phareng ki ong the facial recognition technology. Facial recognition technology, kata ka mut ka data jong nga bad jong phi, naduh ka dur khmat haduh ki shympriah kti, haduh ka met, haduh kaei kaei baroh khoit mynta ngi la lah ban wad da kaba suk namar ka don ka pyrthei AI. Tang hapoh ka mobile la lah ban wad ïa ka kyrteng jong nga jong phi lada ngi la link bad u Aadhaar. Phi don pisa katno hapoh account ruh la suk ban lap lyngba u Aadhaar lada phi la link bad ka bank account. Kynmaw ba dei na kata ka daw ba ka jingïeng hapoh ka rynsan jong ngi kum ki paidbah nongshong shnong jong ka ri India hapoh ka jylla Meghalaya, ngi ïeng na ka bynta ban dawa ïa ka jinglaitluid katkum ka right to privacy. Ka hok jong ngi ba ngin long kita ki briew kiba laitluid, ba ngin ym shah ban pynbor ïa ka jingim shimet jong ngi ban tip lut baroh. Ka constitution jong ka ri India, kaba long ka riti synshar paidbah jong ka ri India, ka la dep ban ong lypa ka hok ba ngin im laitluid, ka hok ba ngin synshar ïa ka jingim shimet ka jong ngi, bad ka hok ruh ba ngin ïaid hapoh ka ri India kaba long ka ri synshar paidbah khlem da shah pynbor ïano ïano ruh. Shibun ki kyntien lada ngi kren naduh ka article 14, article 15 ter ter haduh 19 haduh 24. Ki article lada phi pule phin sa lap hi, ngin ym lah ban batai lut iwei pa iwei. Hynrei kaei kaba ngi ong ha kane ka por ba ngi sngewthuh shai ba ngi wan ha kane ka sngi kaba mynta, ngi dei ban don ruh kata ka mynsiem ba ngi ai nguh ïa U Blei Nongbuh Nongthaw ïa kaba u la ai ïa kane ka sngi kaba kyrpang, wat la ngi la ïohi ïa ka jingthoh. Hapdeng san sngi ba ki paidbah kin shah pyndik hapdeng ka jingwan jong ka lyer ba u slap. Hynrei mynta ka sngi ngi ïoh ïa kane ka jingïalang ban pynlong da kaba suk. Paidbah nongshong shnong, nga sngew ban ong ïa phi ha kane ka por ba ngi dap da ka jingsngewsih kaba khraw ïa ka jingshah pynbor jong ki paidbah ban link bad u Aadhaar, ban pyndonkam ïa u Aadhaar tang na ka bynta ban ïoh khaw ration, ban pyndonkam ïa u Aadhaar ruh tang na ka bynta ban ïoh ïa kita ki skim sorkar bapher bapher. Ban pyndonkam ïa u Aadhaar ruh wat haduh mynta, wat lada phi leit thied jingthied ruh kan sa poi ka por. Lada pyndonkam ïa u Aadhaar, la shah ïa phi leit thied jingthied ruh mynta, lyngba u Aadhaar phin hap siew tax. Wat tang shi piah ruh phin ym lah shuh ban lait ïa ka tax. Ha baroh khoit ki bynta mynta, mynshuwa ngi da ong ba ngi rim, ngi im hapoh kata ka tribal citizens, ngi im hapoh kata ka jylla Meghalaya, lyngba jong ngi kum kita ki paid riewlum. Hynrei mynta ngin ym lait shuh na kano kano ka bynta ruh. Namar balei? Kaei ka daw? Ka daw ba kaba kongsan ka long ba ngim don shuh ïa ki nongïalam. Ki la mih shibun bah kita ki nonglilam, ki ban lilam ïa ka ri bad ka jaitbynriew lyngba ki paidbah nongshong shnong kiba don hapoh ka jylla Meghalaya. Kynmaw ba ngi jied ïa kita ki nonglilam ba ki long ki nongmihkhmat. Ma nga bad ma phi ba phah ïa ki shapoh Parliament, ma nga bad ma phi ba phah ïa ki shapoh Assembly, ma nga bad ma phi ba phah ïa ki shapoh District Council. Hato ki ïeng na ka bynta u paidbah? Don kiba kren na ka bynta u paidbah? Bun sien mynta ngi lap ba kiba bun ki dei ki briew kiban riewspah ruh lehse ngi lah ban ong. Kita ki briew kiba long kum kita ki nongïalam kiba kylla nonglilam ruh lehse ki ong ba ki peit shun ïa nga bad ïa phi mynta. Ki peit shun ïa nga bad ïa phi mynta, ki ong ba kita ki briew ki kren stad. Hynrei kynmaw ba ngi khlem kren kum ki briew kiba stad. Ngi kren kum ki briew kiba im halor ka ri synshar paidbah, ka ri kaba laitluid. Nga leit poi ka bank, ki pan ïa u Aadhaar ïa nga ba nga pyrshang ban ong ngan update KYC. Hynrei nga ong ym don Aadhaar. Hynrei nga ai da ka PAN card bad ka EPIC jong nga ki pdiang. Hato phi lap ïa kata? Kata ka dei kaei? Ka bank ka dang pdiang haduh kat mynta. Ka bank ka dang pdiang. La ka dei u EPIC ne u PAN card haduh kat mynta. Kam pat shim ïa u Aadhaar lada phim don. Hynrei kane baroh khoit ngi lap ba ka don ka jingpynbor. ka jingshah pynbor jong ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya ka jong ngi ka dei tang na ka daw ba ngi tieng. Ngi tieng. Hynrei ngim dei ban tieng. Ngim dei ban tieng. Ngim dei ban tieng lada ngi leit shano shano ruh mynta. Namar lada ngin ong mynta, lada dei ïa i Indian Constitution, ka ri synshar paidbah, katkum ka bor, katkum ka bynta kaba dei. Namar ym don kano kano ruh ka aiñ kaba lah ban ïaid lait na kata ka riti synshar paidbah. Ym don aiñ. Ka riti synshar paidbah ka dei ba khlieh duh. Ka dei ban tip ïa kata. Lada ka riti synshar paidbah ka ong ba phi im halor ka ri kaba laitluid, kata ka mut ngi dei ban ong ba ka don ka aiñ kaba ngi im halor ka riti kaba laitluid. Ngi don ka bor ba ngi im halor ka ri kaba laitluid. Ngi khlem im kum ki mraw. Dei ma ngi ki paidbah kiba